ngay Khubor pi wei pi baro sai si na ne ka por ban nga snobang ban kran ye ka tien ka jong blai namar ka dan ka jingim ha ka tien ka jong blai ka dan ka jingpen shai ka dan ka jingpen sngo tho ya ki baro ya ka ba ka ni ka jabing breu ya ka ba ka ni ka jingmut breu kamla ban sngo tho tadeng ta kwan pulin na ka tien ka jong blai ka ni ka por ban long ka jingker khu na ka banta jong ilang baro bagata ka long ngin pulin na ka gospel Untitled kalanong ka bakat reu ka dekot ka ba nyaw ter ka ong henrei nga yathu ya ka ba shisha hapi ka mentoy ya pi banga ngan leit no namar lada nga ngam leit no uta unong pentengen onum wan hapi henrei da ngan leit no ngan pha ya u hapi uchi suwong igini kintin ka bha ya nga bangan leit no namar lada nga nganom leit pinom la aken ban yo yu tau nong pentengen pinom la ban yo aken yu tau Mynsiem ba khoi ka bha ba nga ngan leit no bọn đang ngang là lệch ngàn phạ mà ngã yêu tàu mình xin mà khôi cả một điều Giêsu u bảo phạ yêu mình xin mà khôi u Giêsu u bảo lòng u blay u phạ yêu mình xin chẳng u hadien ba u lệch nọ na cái này cái bậc thầy tại đây tàu gặp ha bằng ngang lệch nọ khả năng bầu tàu nông bên tengen on one u điều Giêsu u bảo phạ yêu nông bên tengen hallelujah Baruong kumni uniu nong pentengen unle kumno uniu Mynsiem unle kumno ka babel ka ong kumni tio anda ulawan ma u un Pynkynduh ya ka perthai shaphang ka pop bat shaphang ka hok bat shaphang ka jingbi shardi shaphang ka pop ti nabakim nget hanga shaphang ka hok ru nabanga ngan salet no shokpa jonga bat phim yu issue yanga shaphang ka jingbi shardi naba ala penrem yeusim jong kane ka perthai hallelujah hagane ka sngi ngan kren shwaya kane ka baningkong ngan sakren la shai bat la shi sngi kamat ka baar bat kamat ka balai ka ba menta ka sngi ngen ya kren kalong shaphang ka pop u Giêsu ong uniu Mynsiem ba khoi Pynkynduh ya ka perthai shaphang ka pop shaphang ka hok bat shaphang ka jingbi shar shaphang ka pop bat ka kata ka pop ka tien ka jong blai ka ong bau Giêsu ong ka pop ka dei kata ken nabakim nget yanga kata ken ka long ka pop pitip nem lada u breu nget yu Jesus Christ kata hi ka long ka pop bat ka pop ka sa ha u tading ta barok nge long ha ka pop ong ka tien ka jong blai bom dan wei ru u ba hok ong ka tien ka jong blai henrei habau pediang yu Jesus Christ kata ka pop ka leit no henrei lada pediang lada ngai usa sa nong pop bat ka bainong jang ka pop u haban siu ya kata ka bainong bat kata ka bainong hi kalong ka jingyap ken ka bainong jang ka pop kalong ka jingyap namar bo shim langet how Jesus Christ kata ka long pop talada pi pat nget yu Jesus Christ kan ma fi sa ha ka pop ba ka jing bitar ka jong blai ka sa halor jong pi balada phim pediang yu Jesus Christ kalon ka pop ya pi namar phim shim la pediang yau tau bahok ken tading tang kwa ban ong ifi ka ni ka sngi ba ka tien ka jong blai ka ong Yonis iwei khat ar ka ong henrei kat kita ki bla pediang yu hagi tu la ai ka bor ban long ki khon ki jong blai hagi ta ken ki banget ha ka kerteng ka jong ki bla kha om na ka do om na ka snam om na ka man ubriu henrei ki bla kha na blai nga sngo iyo na ka kentien ka jong blai ka ong henrei kat kita ki bala nget hau kita ki bala pediang yo Jesus Christ lai ka bor ki bakin long ki khon ki jong blai ka bamut yo blai finum khat shu ku kan rat ne fin khat a blai a try kan rat na blai nong bo no tha em fi khat yo blai ku muk pa jong fi khat yo blai ku muk pa but pi wan shaka ta ka jinglong khon kan leng bau khon jong u Jesus Christ tadeng tanga sngungu yo blai hadu kata bau a hingi kat ya kata galat ya ka bangila ban long ki khon ki jang o but man shua ngi dei kita ki bala syak kan tai ki dei kita bala syak be ka babel ke thu men bau adam udan baru blai namar ka pop ke jang o ula syak be no na ka jingdan ke jang blai kala dukut ke jia dei bat ubriu baru blai dan shu ka pop kalawan hapedeng ka ya kata ke jingya dei hapedeng ubriu baru blai tadeng talada ngim pediang yu Jesus Christ dei tahu Giêsu balong ka jingking ban pediang bau blai ula ban pediang yu khon man riu bau briu ru ula ban wan show blai ka dei leng bau Jesus Christ kan utau briu ubam pediang yu Jesus Christ ka pop ka sa u ngakwa an pulina Yonis sigel nong ka balai ka khot balai pun riu ka ongom ni ka tien ka jong blai uta ubanget hau khon udan ka jingim bam jukut uta ubam ko ngo yu khon
Unomi i ka jing im henry ka jing bitar ka jong blay ka yai sa halor jong u. Ka jing bitar ka jong blay ka yai sa halor jong u namar ba ka ungu namar ba ngai yaw khon. Ka sa ka pop hau tau breu. Tading tau anda haba wan uneu Mynsiem ba khoi un Pynkynduh yaw breu shaphang ka pop. Balay bau shimlang ngai hau Jesus Christ. Bat nga ngai bo Mynsiem ba khoi udan hagan ka jaka. Mynsiem ba khoi ukhi. Baru Mynsiem ba khoi Pynkynduh ya pia gan ka sngi. Balada pimpat don yu try. Balada pi pimpat don yu Jesus Christ ka jim pediang no gan ka sngi ka bamenta. Mar klamau ubaman kapop kan penyap ya pihak ban siu ya ka dor jong kapop pihak ban siu yang ni ka bainong bat ka bainong ka kraw palat ba kata kalong dai ka jingyap kan mga kwa banong ya pihak ni ka sngi ka bamenta bu try ya piu ai pi ka ni ka lat nga sngo bo Mynsiem jong bleu kren ya fi nga sngo bo Mynsiem jong bleu kta ya fi nga sngo bo Mynsiem jong bleu Pynkynduh ya pi shaphang kapop ya ka ba pi pin paino na ga ni ka pop ya ka ba pin ngai au khon jong bleu u Jesus Christ bat ya ka ba pila ken man long ki khon ki jong bleu ka tien ka jong bleu la pi puleru ka shiti ki Nongkhryiem ka la nong ka ba pra ka ong kum ni ka tien ka jong bleu ka khot yangi bangila ken ban khot yo blay kumuk pa jongi ken ka thin chu blay ka ongkum ni shti Nongkhryiem ka lanong ba pra khot khat saw khat san ter ka ongkum ni namar kat ki blay lam do Mynsiem ublay kita ken ki long ki khon ublay namar phimshim la pediang ya ka Mynsiem ka jinglong marapat ya ka ban shep tieng henrei phila pediang yo Mynsiem ka jing ting khon ya ka ba ngi yam karpat aba kopa utaw Mynsiem ken yu ya phla shai ringkat ban ka Mynsiem jongi bangilong ki khon ublay kum tala dang ngilong ki khon ngilong kinong yo pateng ru kinong yo pateng ublay ken bal kinong yo pateng lembadu krisdi lada shisha ngi sha shitom lembadu anyo penan buram lem yangi ru batu tin jublay ka kren shai kata mangim dan shu ya kata ka jing shep ting henrei da ka jing shlor ngi wan shok pa sha kata ka khet ka jing snai ka jong u ngi wan sha ka khet ka jing snai ka jong u da ka jing shlor ban khot yu aba ko pa ban khot yu aba ka dei ka tien pa ya bangila ban khot ka pa yu tadeng ta kum ki kon haba ki yam uk pa wan ken ban snap ya ka ka jing don kam ken yo ikon i don kam kum ba ilong ikon ret yam a ba ka kemi ka mare buk pa ki mare ba oi la ji ne oi la thangan ne ka long kum ju ru la da pi ka la long ki kon ki jong blai haba pishu pa pishu pen snow blai wan namar wan man pej maru isen ay pi banganget hangani ka sngi ka bamenta ka pop ka ba crowd ka ba breu le ka long ya ka ba nget ken yo blai banganget ka ni ka sngi Mynsiem ba khoi Pynkynduh ya fi nget no kat ba ka por ka dang don nget no kat ba bleu dang ai fi ka lat nget no ba phin lat no na ka pop ka jong fi nget bo Mynsiem jong bleu kren ya fi sngo tho in ka we ba dan lat dan len ti shu da ka bor ka jong fi ka akut da ka lat ka jong fi kalale no kat lenti ka dang don na ka ni ka sngi pediang no yu Jesus Christ ubalong ulenti ubalong ka jing shisha ubalong ka jing imde nginda dwai ka ni ka sngi ka bamenta bangangai Mynsiem ba khoi utanra Pynkynduh ya fi utendung ya ka Mynsiem ka jong fi ba pi sngo tho in ka we ba klama o pinom yo ya ka jing im Pynkynduh ifi shaphang ka pop namar ba phim sim langai how Jesus Christ ngini dwai gani ka sngi ka bamenta bangangai aba pi pediang kan ka jing kemen habaneng aba ka we ka Mynsiem ka kala ka bamut ka baneng ka yashat kemen namar jong fi kan ngini dwai agani ka por ka bamenta try nga aingo ye me baudan Mynsiem ko jame ko try uba Pynkynduh yo breu uba Pynkynduh ya kata ka Mynsiem ka ba shapo ka jong o pangasngo ni ka por ko try don we uba try gani ka tien ka lakta ka do not ka jong o ba try nga kren yo ne khon jame ko try nga dei ma me Mynsiem wa kren dei me ko try uba Pynkynduh yo shaphang ka pop namar try usngo tho ya gani ka we baklam me amdan ka jingim try gani ka pop ka dei ka ta ka ba shimlang nget ya me ko try ndai gani ka sngi ka wan ko kanrat ka jing Pynkynduh ka Mynsiem ba nget ha me ko try ba try ka jinget ka jong ka pen ka lai ko kanrat na ka jingyap sya ka jing tim bat kata ka jinget ka jong dan kam shu ban siu ya kata ka bainong jong ka pop namar baladon basiu bauta ude Jesus Christ kan u Jesus Christ la siu ya kata ka bainong jong ka pop
Dakaba ula syayap kan haga ding pna nakabanta unong pop. But try nga sungu ya gani. Ya ka ba memela it you know kon ba kodor. Ulanget ame bola light nakapop na do ni gasngi. Bola light ruban siu ya taka bainong jong kapop. Ngadwai nga kerkhui ablay. Hallelujah nga nget uyo ya gajing pelat ka bor jong ubaman ubate afiba na do ni gasngi un light no. Kani ka Mynsiem jing dum ka baka ka kmat ka jong fi kan da hap no. But kan da light no shisha na pi. But people do breu bakoda jong blay. Pio kia agane gasngi. Utrai Nongthymmai ga jim ga jong fi. Hallelujah hagerteng ga jong Jesus Nongkhryiem. Amen but amen. Ngai ngo yu blay nam ta jong fi ba nga sngo bo trai it bhaya fi. Trai it bhaya fi. Plem ga jingim ka bapop baro shikata. Ka jingim ka ba long ga jingim. Ka bala shat te shat ko ma ki bor jong baman. Utrai ga ni ga sngi ai fi ga jing pelat. Namar fio itu ga jing shisha. Balau Jesus Christ bat new jing shisha upelat ya fi kan. Hagani ga sngi ka bamenta. Boleh shibun ngakwa banyak keren bat fi lada dai ma fi sa phone nga ngakwa banyak keren bat fi ngakwa banyak kenduk bat fi utrau dan keplan ke background na menta jong fi un panan kambor ba ga jing fi boleh shibun amen.